Ha kaba nyngkong eh, sa shisien pat na ka liang jong ka Junior Christian Endeavour Society, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u la pynïoh pat ïa kane ka lad ba ngin shakri ïa u lyngba ka online service ïa kaba ngi la pynbeit lyngba ka YouTube channel jong ka Balang bad na ka Facebook page jong ka Balang. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ki hep ki barit baroh kiba lah ban ïadon ryngkat ha kane ka por bad kiba lah ïa kaban peit ïa kane ka channel jong ka Balang ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ba wat hapdeng jong ka jingbym ïoh lad ka jong ngi ban kiew sha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong u, hynrei U Blei u la plie pat ïa kane ka lad ba ngin ïoh ban shah shkor, ban sngap ïa ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong U Blei. Bad lyngba jong kane ka por ngin ïoh ïa kaban sdang noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei bad ngin leit sha U Blei ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai. U Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat rwai ngi wan ban paw ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me ba lyngba jong kane ka step jong kane ka sngi kaba khraw bad kaba kyntang ka jong me, ngi ïoh ka kynrad babha ban don shipor ban shakri, ban mane bad ban dem khrup ha ki kjat ki jong me, ko Trai, na bynta ba ngin pynïoh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa me. Trai, ïalam ïa ka jingshakri ka jong ngi lyngba jong kane ka step, ba baroh kiei kiei baroh kiba ngi ngin pyndep ha kane ka step kin long, ko Blei, da ka jingïalam ka jong U Mynsiem uba Khuid u jong me. Don ryngkat lem bad ki nongïashim bynta baroh bad khamtam na bynta jong nga u shakri uba rit eh u jong me, ïa ba ngan ïoh ban pynsngew ïa ka ktien ka jong me lyngba jong kane ka step. Sngew bad pdiang ïa ka jingduwai ka jong ngi da ba men map bad klet ïa ki pop, ngi pynsngewsih ïa ka kyrteng jong me. Naba kine ngi pan, ngi dem, ngi kyrpad ruh ha ka kyrteng bathiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ha kane ka por ngan sngewbha ban khot ïa ki nongïalam ïa ka singing inspiration, kin sngewbha ban ïalam ïa ka singing inspiration. Bad hadien kata ngan sngewbha ruh ban khot ïa i Safinia Khriam ban pule sdang bad duwai. Ngi shim bynta lang ïa ka jingrwai kaba 18 na ka kot jingrwai kaba heh, Ïai bad U Jisu. Ïai bad U Jisu, ïai man la ka sngi, ïai tang bad u hi. Ïai bad U Jisu, ïai lang tang bad U Jisu. Ïai ha jingshai ka sngi, ïai ha jingdon ka miet, ïai man la ka sngi, ïai tang bad u hi. Ïai ha jingshai ka sngi, ïai ha jingdon ka miet, ïai lang tang bad U Jisu. Ïai bad U Jisu, ïai man la ka sngi, ïai tang bad u hi. Ïai bad U Jisu, ïai lang tang bad U Jisu. Ïai ha jingshai ka sngi, ïai ha jingdon ka miet, ïai man la ka sngi, ïai tang bad u hi. Ïai ha jingshai ka sngi, ïai ha jingdon ka miet, ïai lang tang bad U Jisu. Ngin bteng biang sa kawei ka jingrwai, As the Deer. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. I want you more than gold or silver, only you can satisfy. You alone are the real joy giver and the apple of my eyes. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. And I long to worship thee. Shuwa ba ngan leit sha jingduwai ngan pule na ka Salm 103 dkhot banyngkong bad ba 2. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi sngi. To map ngi ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. To wat ïalam ngi sha ka jingpynshoi, hynrei sumar ngi na kaba sniew, naba jong me ka wan ka hima, ka bor bad ka burom ruh la katta. Amen. Ha kane ka por pat nga sngewbha ban khot ïa i Meshwa Lyngdoh ban ai ïa ka jingrwai kaba kyrpang ka jong i. Oh, what a wonderful, wonderful day, day I will never forget. After I wandered in darkness away, Jesus, my Savior, I met. Oh, what a tender, compassionate friend. He meets the need of my heart. Shadow dispelling, with joy I am telling, He made all the darkness depart. Heaven came down and glory filled my soul. When at the cross my Savior made me whole, my sins were washed away, and my night was turned to day. Heaven came down and glory filled my soul. Now I've a hope that will surely endure after the passing of time. I have a future in heaven for sure. There is those mansions sublime. And it's because of that wonderful day when at the cross I believe. Riches eternal and blessings supernal from His precious hand I receive. Heaven came down and glory filled my soul. When at the cross my Savior me whole. My sins were washed away, and when night was turned to day, heaven came down and glory filled my soul. Oh, what a wonderful, wonderful day, day I will never forget. After I wandered in darkness away, Jesus, my Savior, I met. Oh, what a tender, compassionate friend. He meets the need of my heart. Shadow dispelling, with joy I am telling, He made all the darkness depart. Heaven came down and glory filled my soul. When at the cross my Savior made me whole, my sins were washed away, and when night was turned to day, heaven came down and glory filled my soul. Heaven came down and glory filled my soul. Ki hep ki barit, ha kane ka step nga kwah ïa kaba ngan ïasyllok bad phi. Bad ka jingïasyllok ka jong nga, ka phang pdeng ka jong ka, ka long ki atiar ki jong ki khun U Blei lane ki Khristan ban ïaleh pyrshah bad ban jop ïa ki nongshun, ïa ki jingeh bad ïa ki jingjynjar. Bad na ka bynta kane ka phang pdeng nga kwah ïa kaba ngin leit sha ka dkhot kaba 40 na ka kitab kaba nyngkong ka jong u Samuel, ka lynnong kaba 17. Bad kane ka dkhot ka ong kumne: Bad u la shim ïa la u diengduh ha la ka kti, bad u la jied ha u na kata ka wah san tylli ki maw kiba lyngkniap, bad u la thep ïa ki ha kata ka pla snieh u nongap langbrot kaba u don, kata ha ka ïarong keiñ, bad ka jingshad maw jong u ka ha ka kti jong u. Te u la leit hajan uta u Philistia. Ki hep ki barit, ngi ïohi ha kane ka dkhot jong ka ktien ka jong U Blei ba u David hashwa ba un leit ban ïakhun ïa u Goliath, u la shim ïa ki ar tylli ki atiar ha u. Bad kata kaba nyngkong u la shim ïa u diengduh, bad kaba ar u la shim ïa ka jingshad maw ka jong u. Bad da kine ki atiar u David u la leit ban ïakhun pyrshah ïa une u Philistia. Ki hep ki barit, lada ngi pule naduh kaba sdang jong kane ka lynnong kaba 17, ngin ïohi ba u David u poi sha kata ka jaka ha kaba ki Philistia bad ki khun Israel ki don ïa ka ban ïaleh thma lane ban ïaleh pyrshah kawei ïa kawei pat. Bad ha kane ka jingpoi ka jong u David, la ïathuh ha kane ka ktien ka jong U Blei, lada ngi pule ïa ka, la ïathuh ba hapdeng jong kita ki Philistia la wan mih u Goliath, uba long u radbah jong ki Philistia. Bad ngam donkam ban batai shuh shibun ïa ka rynïeng, ïa ka jinglong ka jong u Goliath. Namar ngi la ïa tip bha shaphang ka jinglong ka jong u, shaphang ka rynïeng ka jong u. Ha kane ka step nga kwah ba ngin ïa leit shaphang kine ki atiar kiba u David u rah. U diengduh. U diengduh u long u dieng ïa kaba la ju pyndonkam da ki nongsharai langbrot lane ki nongap langbrot. Bad une u diengduh u ju ïarap ïa ki nongap langbrot ban bom lane ban beh ïa ki langbrot ki jong u kiba ïaid sakma sha kiwei pat ki jaka kiba kim dei ban ïaid. Bad u long ruh u atiar uba ju ïarap ïa u nongap langbrot ban ïada ïa ki langbrot ki jong u na ki nongshun jong ki langbrot, na ki mrad khlaw. Bad une u diengduh u long ruh u atiar na bynta ban kyrshan ïa u nongsharai langbrot ban kiew ïa ki thiep jong u lum, ban hiar ïa ki them. Bad une u diengduh u long u atiar uba ju kyrshan ïa u nongap langbrot man la ka sngi ha ka jingim ka jong u. U nongap langbrot um don da kiwei pat ki atiar, hynrei u don ïa u diengduh. Bad kaba ar, ngi peit ïa ka atiar kaba u David u la shim bad u ka long ka jingshad maw. Kane ka jingshad maw la ïathuh ïa ngi ba la ju pyndonkam ha ka ri Israel da kaba kin thep ïa ki maw ha kato ka jingshad maw, bad kin sa pynut bad kin sa kawang. Kin sa pynut kumne bad kin sa kawang. Bad uta u maw uba ki thep ha kata ka jingshad maw un dei ïa kita kiei kiba ki la thmu. Bad kine ki atiar ki jong u David, da kine ki atiar u David u la jop ïa u Goliath. Ki hep kiba rit, ka atiar kaba nyngkong u diengduh, u kwah ïa kaba nga kwah ban pynïasyriem bad ka jingduwai ka jong u khun Khristan, bad ka jingduwai ka jong ngi kum ki Khristan. Ka jingduwai ka long ka atiar na bynta jong ngi kum ki khun Khristan. Ka atiar kaba don bor, ka atiar kaba khlaiñ bor ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun Khristan ka long ba ngin don ïa ka jingduwai. Ba ngin duwai sha U Blei ha kino kino ki bynta jong ka jingim ka jong ngi kaba ngi don. Ngin duwai sha U Blei haba ngi don hapdeng jong ka jingeh. Ngin duwai sha U Blei haba ngi don hapdeng jong ka jingkmen. Ngin duwai ïa U Blei haba ngi don hapdeng jong ka jingsuk ka jingsaiñ jong ka jingim ka jong ngi. Bad la ïathuh ha ka ktien ka jong U Blei ba ki shakri ki jong U Blei ki ju pynmlien ïa lade ban duwai sha U Blei, ban khot kyrpad ïa U Blei. Ngi kynmaw ïa u David, ngi kynmaw ïa u Daniel, ïa u Daniel uba ju duwai lai sien shi sngi. Bad ka jingduwai ka jong u ka la pyllait ïa u na ka lawar ding, ka la pyllait ïa u na ka krem jong ki sing. Kata ka long ka atiar bad ka bor jong ka jingduwai kaba ngi kum ki hep ki barit bad ngi kum ki bangeit ngi dei ban don ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngim don ïa kane ka atiar, ïa kane ka jingduwai ha ka jingim ka jong ngi, lehse ka jingim bad ka jinglong Khristan ka jong ngi kan long kaba suda bad thylli. Lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, ngin lap ïa shibun ki nuksa kiba pyni ïa ka bor jong ka jingduwai. Lada ngi pule na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 25, ngin ïohi hangto ïa u Apostol Paul bad ïa u Silas haba ki don ha ka ïing byndi. La ïathuh ïa ngi ba haba ki don ha ka ïing byndi, u Apostol Paul bad u Silas ki la pynlong ïa ka jingduwai bad ki la ïa rwai. Bad hapdeng jong kata ka jingduwai bad ka jingrwai ka jong ki, la khih u jumai bad ba kita ki kynjri bad kita ki jingkhang jong kita ka ïing byndi ki la lait phar baroh. Bad kita ki kynjri kiba la teh ïa u Apostol Paul bad ïa u Silas ki la dkut na ki kti bad ki kjat ki jong ki. Ki hep ki barit, kata ka long ka bor jong ka jingduwai kaba lah ban pyndkut, kaba lah ban bthat ïa kita ki kynjri, ïa kita ki jingeh kiba don ha ki jingim ka jong ngi. Kaba ar, ka atiar kaba ngi kum ki khun hep lane kum ki Khristan ngi dei ban don, ka long ka jingshad maw ïa kaba nga la pynsyriem ïa ka bad ka ktien ka jong U Blei. Ki hep kiba rit, ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, kaba long kawei pat ka atiar kaba ngi lah ban ïakhun lane ban ïaleh pyrshah bad ban jop ïa u Soitan uba long u nongshun u jong ngi, ba ngin jop ïa ka jingeh ka jong ngi, ba ngin jop ïa ka jingjynjar ka jong ngi, dei da kaba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei la ïathuh ïa ngi ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 12, ka long kum ka dud. Ka long kum ka dud. Ka dud kaba pynsan ki khynlung naduh ba ki dang rit. Ki donkam ban dih ïa ka dud. Naduh ba la kha ïa ki, ki donkam ban dih ïa ka dud na bynta ban pynsan. Kumta la pynsyriem ïa ka ktien ka jong U Blei kum ka dud kaban pynsan ïa ka jingim ka jong ngi lada ngi pule ïa ka man la ka sngi. Nangta la pynsyriem ïa ka ktien ka jong U Blei kum ka ngap. Ka Salm kaba 119, ka dkhot kaba 103, ka ong, katno ki long kiba thiang ki ktien jong me ïa ka shyntur jong nga, kham thiang keiñ ban ïa ka ngap ha ka shyntur jong nga. Kata ka long ka jingthiang jong ka ktien ka jong U Blei, ba lada ngi la pule ïa ka man la ka sngi, lada ngi la pule ïa ka man la ka sngi, ngin ïoh ïa ka jingthiang, ïa ka jingbang jong ka ktien ka jong U Blei. Nangta la pynsyriem ïa ka ktien ka jong U Blei kum ka sharak. Ha ka Salm kaba 119, ka dkhot kaba 105, ka ong, ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga bad ka jingshai ïa ki lynti jong nga. Da shisha ki hep kiba rit bad ki para bangeit, ngi im ha ki sngi kiba dap da ka jingartatien, kiba dap da ka jingdum suda kat shaba ngi phai. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba long ka sharak, kaban long ka jingshai, kaban ïalam ïa ka jingim ka jong ngi wat haba ngi im hapdeng jong kine ki sngi kiba eh bad kiba dap da ka jingdum bad ka jingartatien jong ka jingim. La pynsyriem ïa ka ktien ka jong U Blei kum ka waitlam. Ki hep kiba rit, lehse ka waitlam ka long kawei na ki atiar kiba ki shipai ki ju pyndonkam ïa ka haba ki leit sha ka thma ha ki por kiba mynshuwa. Bad kane ka waitlam ki shipai ki ju pyndonkam ha kaban pynïap lane ban pom ïa ki nongshun ki jong ki. Ngi ngeit skhem ba lada ngi la pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka lah ban long kum ka waitlam na bynta ka jingim ka jong ngi, ba ngi lah ban jop ïa kita ki jingeh, ba ngi lah ban jop ïa kita ki nongshun ki jong ngi, ba ngi lah ban jop ïa kita kiba wan ban tur pyrshah, ban ïaleh pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Nangta la pynsyriem ïa ka ktien ka jong U Blei kum u tyrnem. Kitab Jeremiah ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 29. Bad kum u tyrnem uba pynlwit jin ïa u mawsiang. Kata ka long ka bor ka jong ka ktien ka jong U Blei. Kawei pat ka bor ka jong ka ktien ka jong U Blei ka lah ban pynlwit jin ïa ka dohnud kaba eh ka jong ngi. Lada ngi la long ki hep kiba rit kiba ju sait lah, lada ngi la long ki hep kiba rit kiba bym kohnguh, ki bym tip sngi, lane kiba runar, lada ngi la pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei lada ka la ïoh jaka, kan tied ïa ka dohnud ka jong ngi kum u tyrnem bad kan pynlwit jin ïa ka dohnud ka jong ngi. Ki hep kiba rit, nga kwah namar kata ba kum ki khun hep ki jong U Blei, ngi donkam ïa kaba ngin kieng ïa ki atiar ki jong ngi ha kum kine ki sngi ba ngi im ha ki sngi kiba eh bad kiba dap da ki jingïaleh kat shaba ngi phai. Ngin phai pat, ngin phai biang sha ka bynta kaba nga la kren mynne shaphang u David. U David ha kaba nyngkong, hashwa ba un leit ban ïakhun bad Philistia, u syiem Saul u la ai ha u ïa ki jingdeng kiba lah ban long ki jingïada ha kaba ïakhun bad u Goliath. U la ai ïa ka jingphong syiem ka jong u. U la ai ka helmet, ka jingda khlieh, u la ai ïa ka jingda shadem. Nangta u la ai ïa ka juti nar ka jong u ba un phong. Nangta u la ai ha u David ïa ka waitlam ban phong ha u, ban shim ha u, ban leit, ban ïakhun pyrshah ïa uta u Goliath. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba haba u David u la phong ïa kita ki jingphong ka jong u syiem Saul, haba u la pyrshang ban ïaid, um lah ban ïaid. Namar ba ka la khia, namar ba ka khia than. Namar ba u um pat ju mlien ban phong ïa kita ki jingphong thma. Ki hep ki barit, ngi i ha kine ki sngi, haba ngi im hapdeng jong ka lockdown, haba ngi im hapdeng jong kane ka pandemic, lyngba jong kane ka jingpang khlam kaba wan ban sar ïa ka pyrthei bad haduh kane ka ri ka jong ngi. La bun ki protocol kiba ka sorkar ka bthah ïa ngi ba ngin leh, ba ngin sait ïa ki kti, ba ngin leh khuid, nangta ba ngin deng ïa ki mask, nangta ba ngin pynjngai na iwei na iwei pat. Lehse kine ki long tang ki jingpyrshang. Ki long tang kum ki jingpyrshang kiba u David u la pyrshang ban phong ïa ki jingphong syiem, ban leit ban ïakhun bad u Goliath. Ki long tang kum ki jingpyrshang bad ki jingïada. Hynrei ki jingïada kaba kongsan, ki atiar kiba kongsan, kiba ngi lah ban jop ïa kine ki jingeh, ïa kine ki jingwan jong kane ka khlam, ïa kine ki jingeh, ïa ki jingjynjar ha ki jingim ka jong ngi, ka long tang kine ki artylli ki atiar, ka jingduwai bad ka ktien ka jong U Blei. Namar kata, ban pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka step, nga kwah ban pynkynmaw na bynta jong ngi ki hep ki barit bad na bynta jong ngi kiba la kham san ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 18 haduh kaba 19, kaba ong kumne: Namar kata to buh khop ïa kine ki ktien jong nga ha ka dohnud jong phi bad ha ka mynsiem jong phi, bad to teh ïa ki kum ka dak ha ka kti jong phi, ba kin long kum ki jingdeng sha lyngmat hapdeng ki khmat jong phi. To phin ïa hikai ruh de ïa ki ha ki khun jong phi, da kaba ki kren shaphang jong ki, haba me shong ha la ïing, haba me ïaid ha ka lynti, bad haba me thiah, bad haba me khie ruh. Kine ki long ki ktien ki jong U Blei kiba pynkynmaw ïa ngi ba ngi donkam ban buh khop lane ban ri khop ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba long ka atiar ha ka jingim ka jong ngi, na bynta ba ngin lah ba ngin ïakhun ïa kita ki jingeh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Nga kyntu na bynta ki kmie ki kpa, nga kyntu na bynta ki hynmen kiba don ïa ki para, ki hep ki barit, ba phin bsa da kane ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ba lada ngi la bsa ïa ki hep ki barit, lada ngi la bsa ïa ki ha ki ïing ki sem ka jong ngi, kane ka ktien ka jong U Blei kan ïoh jaka ha ka jingim ka jong ki, bad kin ïoh ban long ki atiar ki jong U Blei ha ki sngi bad ki jingim ki jong u, ki jong ki. Ki hep ki barit, kawei ka atiar kaba ngi donkam ban don, kaba nyngkong ka long ka ktien ka jong U Blei, kaba ar ka long ka jingduwai. Ngi dei ban don ruh ïa kane ka jingduwai ha ka jingim ka jong ngi. U Trai jong ngi Jisu Khrist da lade hi u la pyni ïa ka nuksa ba u ju leit ban kiew sha ki lum. U ju leit ban pynkyrpang noh ïa lade marwei na pdeng jong ki synran. Na pdeng jong ki synran ki jong u, u ju pynkyrpang ïa lade. Bad haba u ju pynkyrpang kumta, u ju leit ïa ka ban ïasyllok lane ban duwai ha khmat ka jong u Kpa jong u uba ha bneng. Ki hep ki barit bad ki para bangeit, ngi donkam ïa ka por kaba jar jar ha ka jingim ka jong ngi ban ïasyllok bad U Blei. La ka long mynmiet, la ka long mynstep, la ka long mynsngi. Ngi donkam ïa ka por kaba jar jar kaba ngin ïasyllok marwei marwei, shimet shimet bad U Blei. Kumba U Trai jong ngi Jisu Khrist u la pyni ïa ka nuksa kaba ngi donkam ban bud. Kumta nga kyrmen ïa ki hep ki barit, ïa ngi kiba la san, ba ngin bud ïa kita ki nuksa, ba ngin don ïa kita ki por kaba jar jar, na bynta ba ngin ïoh ïa ka ban ïasyllok bad U Kpa jong ngi uba ha bneng. U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap ïa ngi lyngba jong kane ka jingïasyllok kaba lyngkot. Nga ngeit skhem ba kan long ka jingïarap na bynta jong ki hep ki barit, bad kan long ruh ka jingïarap na bynta jong baroh kat kiba lah ban peit bad ban shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka step. U Blei na bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa rwai lang ïa ka jingrwai kaba 611 na ka kot jingrwai. Lada wan sha Jisu, jingkmen un pyndap, jingsngewbha ruh un ai ha jingsngew shisat. Lada wan sha Jisu, da shisha ngan suk, da jingïeit u ïai khot nga barit baduk. Lada wan sha Jisu, jingduwai ruh un sngap, un ïeit ïa nga shisha pop jong nga un map. Lada wan sha Jisu, da shisha ngan suk, da jingïeit u ïai khot nga barit baduk. Lada wan sha Jisu, un bteng ïa nga, un ïalam beit ïa nga sha ri kaba bha. Lada wan sha Jisu, da shisha ngan suk, da jingïeit u ïai khot nga barit baduk. Ha ki jingkup phyrnai ngin ïa kynduh lang, ngin ïohi ïa U Trai ha ri ka jingshai. Lada wan sha Jisu, da shisha ngan suk, da jingïeit u ïai khot nga barit baduk. Te ngi la poi sha kaban pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Bad hashwa ba ngin pynwai, nga ai khublei na bynta ki nongïashim bynta baroh, naduh ki nongplie sdang, naduh ki nongïalam ïa ka Sing Inspiration, naduh ki nongai ïa ka jingrwai kaba kyrpang. U Blei un don ryngkat bad kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi baroh, bad un nang ïalam ïa phi lyngba jong ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi. Bad U Blei un kyrkhu ïa baroh ki bynta kiba ngi la pyndep lyngba jong kane ka step, lyngba ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi la ïohsngew. Bad U Blei un kyrkhu, un ïarap ba ym tang ba ngin shu ïohsngew ïa ka, hynrei un ïarap ruh ba ngi lah ban leh ruh ïa ka ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. To ngin ïa ong lang ïa ka jingduwai Trai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, wan ka hima ka jong me, long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam ka jong ngi kaba la ka sngi ka sngi. Bad to map ruh ïa ngi na ka ryngkang ka jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. To wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi ruh, hynrei sumar ïa ngi na kaba sniew. Naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh ha la karta. Amen. Bad kaba wai noh jong kane ka jingshakri ka jong ngi lyngba jong kane ka step, to da ai ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa, lem bad ka jingsyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, to ai kine lai ha uwei U Blei, lem ryngkat bad ngi kum ka Junior Christian Endeavour Society hangne ha ka balang ha Pynthorumkhrah. Wat kin long lem ryngkat bad kiwei pat ki jingïaseng khynnah kiba don ha ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Wat kin long lem ryngkat bad ki riewngeit kiba don hangne bad ha kylleng satlak jong ka pyrthei, kiba ïaroh bad mane bad pynburom ïa ka kyrteng jong me, naduh mynta bad shaduh ki arta bymjukut ruh. Amen.